Kani kedai ke All India Radio Shillong kubor ban pulir I ibadah hon ramde. Kimat bakong san jong kubor menta ke stem. An ajingkren Menteri Rang Bakdu kari Narendra Modi hak program Man Ki Baat menta ke sengi. Pentikina Menteri Rang Bak ke jela konrat ki sangma ban perkheng bhai ke jing eksamen pakai ki beri ke bawan pai na bar jela ban lait na ke jing saprang jong ke jing pang COVID-19. Mat penbena ke district magistrate ke East Khasi Hills District ba an pentri kami ke curfew meet ha East Khasi Hills District na duk kalai pui tarik ujemang haduk pra tarik ujeliu. Ki kubor babenya. Menteri Rang Bakdu kari Narendra Modi unsa ajing kren sekinong song kari bat syabari ru kumju haka program Man Ki Baat jong uling baka All India Radio haka por khatwei beje menta kesengi. Kani kan dei kasien ka ban pusan jong ka program ka bashi sien shibnai. Ya kani ka program an sapen ngaulang babaro ki channel jong ka All India Radio bat Doordarshan bat kumju ru haka website jong ka AIR News ka www.newsonair.com bat kumju ru haka News on Air mobile app. An sapelai live ru ya ka lingba ki YouTube channel jong ka AIR DD News PMO bat ketanat Information and Broadcasting. Menteri Rang Bakdu kari Narendra Modi ula tho ikashiti sekinong song kari India kum kadak ka jingken mau ya ka jingdap sisnem jong ka sien ka baar jong ka jinglong Menteri Rang Bakdu jong u. Hakata ikashiti Menteri Rang Bakdu kari ula kadau halor ka jingjob jong ka sarkar jong u bat ukham banjur ru halor ka jingele persya jong kari ban job ya ka kelam COVID-19. Umodi ula ong ru badai tang ka jingetre lang jong baro kinong song kari bakin la ban job ya kani kathma. Ula ong ru bawat hapdeng kani ka jing e ka ba kraw an yale shitom kat bala ban namdon ki ba syakta ni sya I ben. Ki babon ni kinong bala kinong trisngi ki batri ki jat kam baper ki lahap ban ngat ha kani ka jing e. Menteri Rang Bakdu kari ula ong bakum kari ngini yeng kawai bat scam ka jing mut ban weng ya kini ki jing e. Bat ula ong ru bangin am ailat pat bakini ki jing e kinwan ra ne penlong shiki kenrum kanram hapo kari. Hadian bakaladon ke jingkiu kensan jong ke jingyo COVID-19 hakathan chatai lamingi da ke jingwan pai jong ki babun ki bawan na ki jela ki bahap haki red zone bat ke bapni isai baka jingpang kamdei ke baladon lupa hapo ki jela. Laong Menteri Rang Bak ke jela Meghalaya konrat ki sangma hinin kesengi. Ula ong ru ba ke jing eksamen ke bapaka lale habaro ki jela khamtam ha ke jela Meghalaya ha ke babaro ki hab ban but renti ikikendon balabu. Ula benrap ru bakani ka jingpang kanom yo lat ban sapriang na Maria Baro ki nongpang bat ki bawan pai labu ki Corona Care Center bat ki Quarantine Center ka jela Meghalaya hadu menta ka don khat saungut ki nongpang ki bedang don ya ka jingpang COVID-19. Menteri ketanat ki kampo iyeng ke sarkar kemi Amit Shah ula ai khuble yo Menteri Rang Bakdu kari Narendra Modi halor ka jingdap sisnam pura jong ka jing syakri jong u kum Menteri Rang Bakdu kari hak kella ka baar jong ka jinglong Menteri Rang Bakdu jong u hak ka jing tho jong u lang ba ka Twitter usha ula penpau ka jing shanya bat jing sngaus kham ka jing penyat ya kari hapo ka jing alam jong Modi. Ula ong ru ba kinong song kari ki khmi sha u namar ki jing sngaus kham ha ki jing alam bat ka jing tristom jong u. Usha ula penpau ru ka jing sngongu shabaro kinong tre jong ka seng BJP ki balaya tre shitom banwanra ya ka baha kamyat ki patba lingba ki program tre kam baper. Katanat ka kot ka khia ka sarkar kemik la pentip ba prapu 8,000 lais pa anyo pongot ki brio ki balayo yo kunyang jingpang coronavirus kila kot bat ka jingdon jong kinong pang ki balakot na ka COVID-19 hakari kalapoy siya ka saw punyo point saw po na ka shispa. Hakabayadey bat ka COVID-19 katwengot ki brio kila syakta thamay ha uniw kunyang jingpang coronavirus ha Nagaland. Menteri ketanat ka kot ka khia ka jela Nagaland US pangyu pom ula pentip bana pedeng kiti ki khatwengot khandaingot ki de ki shinrang bat arngot ki de ki kenthei bat baro kiti ki de bawan pai na Chennai na pedeng kiti prangot ki de na Dimapur bat laingot pat ki de na Kohima dakate ki jingyo thamai jong kiti ki khatwengot ka jingdon jong kinong pang ha ka jela kala kiu sha ka arspa san pusaungot bat nyo pongot ki de ki brangdon ye ka jingpang hadu menta ki don kumbashi spa nyo puwengot kinong pang ki balakot bat ki balapelat na hospital. Kani ka kubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Menta kesengi ngira ke ka Walno Tobacco di I Dr. Judita Imle I don ban kentu ya kino Meghalaya khamtam ki samla long jai long ki bastat kanang banyo I kamet ka basay baklan bat ban light na ka jingpang cancer ulong snam jingpang hakitor bat nabun ki waypat ki jingpang. Ngini peteng biang ya ka kubor ha kani ka stem.
Kumshi benta kabayadei bat ka jinglong jingman hapo ka jela hakari hibarok kawai bayadei bat u COVID-19 bat da ka jingbut renti iki kendon bala penbi da katanat ka koit ka khya ka district magistrate ka East Khasi Hills district kala penbi ka hukum hapo ka section shispa asau pusau CRPC kabayat ringkat bat ka kendon ka balai jong ka Meghalaya epidemic disease COVID-19 regulation arajar arpo kala penjari ka curfew mit ha East Khasi Hills district nadu ka lai puai tarik ujemang hadu pra tarik ujeliu arajar arpo ketika curfew mit kan sedang terekam nadu ke por khandai beji men mit hadu san beji men stem ha Meghalaya ka jing pendan kam duma jong ki breu kalong sau punyo na ka shispa haki rukom pendan kam baper ya uduma laong I Dr. Lana E Lengdo Nongbri State Nodal Officer kat National Tobacco Control Program NHM Meghalaya I Dr. Lengdo ila ong rukba ka dan ka jing dan kam ka jing trailang jong ki kenhun bat kiseng baper ha ka jela banyale persha ya ka jing jor jong ka jing dependent kam ya uduma hapo ka jela ubelong wei ni kinong shun jong ka kwat ka khya Kawai ni kiseng 3 months ngobha ka Voluntary Health Association of India kala kentu ya ka Sarkar Assam bakan pentri kam tikna ya ka an Cigarette and Other Tobacco Products Act arajar lai knang banyada ni khanglat iki samla bat ki khanna bakin pendon kam ya uduma laong katika seng hak kerwa ka balapen mi henen kasngi katika seng 3 months ngobha kala bo katika jingterwa ka jingrakhe kasngi World No Tobacco Day ka badai menta kasngi Kawai ka samla ka badang khat khandai snem karta na ka jela Manipur ka balawan pai na Gujarat dangshen kalayo ka jingpang COVID-19 ka jingdon jong kinong pang COVID-19 ha ka jela Manipur kalapoi shi ka hendriu phongon layathu ka telong khubor sarkar katika telong khubor kalayathu ru ba katika samla ka deina ka than Kangla Tongbi na Impal West District badmenta kaladon hapo ka jingsumar hapo ka Regional Institute of Medical Sciences RIMS Hadu menta nyongot kinong pang COVID-19 hakajala kilakon bat lapalat yakin hospital. Kachura Chanpur district kadega district kabadan hakibabun kinong pang COVID-19 hakajala Manipur hakabakidon hadu arpongot kinong pang kibadang don yakajing pang COVID-19. Major General Bakshi baklem shimshu yakajing pun kiyo kardan sya Hakaba ula syong tat no hadin jong kajing syakri ka balai pupras nem jong u. Hakasngi ka bakhat do jong kajing trikam jong u ubakshi ula litbu sentio hawar memorial Shillong kum kadak kajing kan mau buram ki sipai ki balayap na ka benta kari. Haka jingbat jong ui ka kam kum u ADG NCC ka than chatela mingi dei mau ubalas dang ningkong ka Brahmaputra sailing expedition ya ka balapawru haka limka book of records. Kani ka deru kasin ka baningkong baka NCC Directorate ka balasna record na do ka jingsdang ya ka NCC house nem khat khandai spa sa pupra. Kakanhun NCC hapo ka jing kmi jong u kala job ru ya ka jing Kop Republic Day arajar arpo NCC competition hakasin ka baningkong na pedengki khat new tali ki NCC Directorate hakari. Ka North East Region Directorate ka dekowe ru ka tanat ka bala ban pendap shispa na ka shispa ki NCC ka de ha ka Directorate jongka. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District haka hukum ka balapen mi kalapin bina balasya ban pli ki dukan dijan na do henin kasngi ka shitaring artarik laitarik bat saltarik ujenliu na do ka por khandai beji menstep hadu ka por hendriu beji janmit hakite gitarik balakadau haning haki jaka ki badan Shillong bakan thubro ki jaka ki bahab na do jinking sharpi hadu nyomer upper Shillong jong ka Malim CNRD block bat baro ki jaka ki bahab hapo ka maulai bat maupat CNRD block kirang ba shnong rangkat ka jing trailang bat ki pulit ka district kini khmi ka jing pli ki dukan haki shnong ki thau bat kumjo bakin khmi bagi dai ban bot renti ki kendon bala bot ka tanat ka koit ka khya ka jilla kum ka jing jangai para bre ne ka social distancing haka baya dai bat ka jing te lakam ne ka jing pang COVID-19 hasha ban pen kod ya ka khubor sashisian ki mat bakongsan An ajingkran Menteri Rangba do kari Narendra Modi ka program Man Ki Baat menta kasngi. Pentikina Menteri Rangba ka jela Meghalaya Konrad ki sangma ban perking bhai ka jing examen pakai ki breu ki bawan pai na bar jela banlan na ka jing sapriang ka jing pang COVID-19. Bat pendana ka district magistrate ka East Khasi Hills district ban pentre ka me ka curfew made ha East Khasi Hills na do lai puai tarik ujemang hadu pratarik ujeliu. Katong la pois ka bukod jang ka kubor puan Shipin All India Radio Shillong mentang ni so na bat ka Delhi station nakabanta ki wepat ki kubor